naga benta jongi ngi don ke responsibility ublay ula pendim ngi don ke jing temu udan ke jing temu ban pelong ngi rigid ban yeng haga jingshisha ledangim yeng haga jingshisha kum ke rigid kal yeng asem jongi ke laban kelon ke jingia day jongi hayeng asem ke jingia day jong ke jingia long kawai ke jongi laban kelon don jingma lada ke jirigit kim yeng haga nong rim jong ke jingshisha nedau ngaboi ngahikai ke jingka bau not ban yeng haga jingshisha lada pim not ban yeng mana pi don jingma wat ye ke ribat ke ben riu jongi Kalau ke jingkmen ke bakrao, naga benta jong ilang baro banyo ban syong ha ke jingdon rengkat ke jong oblay ula kerku di shisha ngi neduk basdang ngi lamat ige jingkerku neduk ba penyat ige jingseng neduk ba puli ke ketin ke jong utrai bat ki jingduwai bat ki jingruai ki jingro bat ki jingmane ngi yo ye ban mani di shisha yo oblay ha ke Mynsiem bat ke ba shisha utrai udang yai wat iki nong mani ke ba mani u haga Mynsiem ban ka ba shisha ye ga ban yo ban kerku iki shisngi haga palago jong trai ka kamla ban ye ke shijar shewai pan la de pi manjur ban nga ong ye ro trai nga sio kumen shikade namar ba ublay jongi long ublay ba kerku ngi nagawai ka tiyo shikawai ka tiyo shimle no ngi but da shisha trai lamba jong ka tin ka jong ulatay yangi yaga bangin yo yaga banang san nagawai ka por bat im ka jing im ka bapensiyo bah yo oblay kanungo na pleng jong pipi trang hir yaga ni ka tin ka jong oblay asyong tanat aga ni ka tin ka jong trai la de pin pule ban nga naga ni ka chiti ka jong u Petros ka chiti ka jong Petros nagalanong ka baar ka dekat ka baar ka baong kum ki konlong badangka to pin kwa hir ye ka basngur ka dun ka baday Mynsiem kanang ba pinyo sandaka sya ka jingpen im lada pimat ba utrai ulong ubasbun ong bat nga ka surba jam ong utrai ulong ubasbun ong ngamat ye kata ka Jingshakri ngimat ye kata namar dai ka jingsbun ka jong blay ngilong kumni kumbang ngilong bat da ka jingsbun ka jong trai ulikur ku di shisha ngi u ai ngi ka ni ka ktin bat ngi kum ki kon ki jong trai ngi dei ban don ye kata ka donot ka ban long kum ki kon long ki badangka ndei ban siao sorong yelde siao la yelde siao rang ba yelde henrai ka ting jong blai ka khot yengi ya ga bangin dei ban long kum ki khonlong ke badangka ki khonlong ke badangka le dam yo dut tum long na drau ka jingim kristan jongi ha ka jingai lanti jongi ba blai man ka ngi hap ya ga ban long kum ki khonlong ke badangka ban kwa hir ya ga dut Ladam don gani ka dut ka balong ka ting ka jong try nginam san dalele em pan siong yo try nagaway ka por oblay ko ay gani ka ktin tanga don ni ka ting ka jong try ka bangan hikay gani ka por ngan sedang ban pule gani ka por naga chiti jong opsopo seginong Galatia chiti jong opsopo seginong Galatia nagalanong ka ba kadikot ka ba katway ter Siti jong absopo siginong Galatia kalong kabaar kadekat kaba katway ter kakting jong try ko angkum ne hanrei haba uke pas uluwan si Antiok ngalaya le yo uhakman namar ulerem namar ba habempat poy kita kiba na ujakom ulu jubam lembat ki gentle hanrei on dala poy maki ulakan rano bat ulaklat no yalade But the shifting, ya kita kibahan naga jiu naga niam ot share.
Bat kita kiwei kijiu ro kilayele arsap kumju lembat u. Kat ban ringno yau Barnabas ro da kata ke jingle arsap jongki. Hanrei habang ngal yo I bakim yat bet kat bakum ke jingshisha gospel. Ngalo ong ke pas hakamat jongki baro. Lada melong u jiu me im kum be im ki gentle ban om kum ba im ki jiu. Kum no me penbori ki gentle ban im kum ba im ki jiu. Kadai ke jing pang Mynsiem ke jong u absorb Paul ban pait yiki para Jingshakri. Namar bakim yat kat kum ke gospel ke jingshisha. Namar bakim not ban yeng haga jingshisha jong ke gospel. Nakatadaw kadai ke jing pang Mynsiem ke jong mban se ya ke ban kren Iawmusiang jong utrai hapleng jong upailang. Ban kren yang ni ketin wong Lada me ubalong ujiu me im kumba im ki gentle ban om kumba im ki jiu kum no me penbor ye ki gentle ban im kumba im ki jiu pi habangi pet ye kan ka jingjia ka dei hagaba u ke pas ong ka babel u ke pas ka bomut u Simon ke pas ka bomut u Petros si singa ski u Jesus ba khot you an khot ye me u ke pas ka bamut umau kani ka mut yo Petros u Simon Petros ka dei ka jing sneng ka jong u Paul na ka benta jong u Petros ban habau yo I ya ka lifestyle ka jong u Petros ka penpang Mynsiem yo Paul namar u im ka jing im ka ba compromise u klem yeng ha ka jingshisha Nagatadaw upol ukren igi kentin kibakodor yaga bangan sangam jeliu haga jinge dai barga niga jingai ngabo kerteng yiga niga kubor ka bangan kren apdeng jongpi not ban yeng haga jingshisha wala ngi haban sa marway not ban yeng haga jingshisha ban yeng haga jingshisha ka dai ka jingkwa ka jong oblay yaga jim ka jongi Iway pa way na pleng jongi hadin ba ulo pen imingi hadin ba ulo pen yengingi naga bor jong ka pop but habalo pen ra yengi naga pungti jong ka pop habalo pen yengingi ban ahengi ya ka jingpenim ka jingkwa ka jong trai ka long bangin yeng ha ka jingshisha ka jong kata ka dai ka jingkwa ka jong trai le pin pule naga ni ka city ka jong abso pol ki nong galtia ka nong ka basan ka dikot ka baningkong bong ya ka jinglai lo ikris la pelat yengi namar kata to yeng scam kamu hadin bala pelat lo je pin naga bor jong ka pop haba pin yo ya ka jing pelat Daga kti ke jong trai, daga bor ke snam ke jong u Jingshakri, habal ngi yo iga jing palait kalong bau blai kwa yangi bangin ying scam. Ndai ba le biang iga ju ke jing le ka ba menshua, IT biang yelade ba soitan un yo baga pop kan yo bante ya ke jing ke jong em. Hanrei hadin bau trang la pala ingi ke jingkwa ke jong ublai ke long bangin ying scam haga jingshisha bangin ying scam badu Chris ban Shakri u at siu tanan le pimpule na ke city ke jong apso pol sikinong episos city jong apso pol galong bandri ko dikot ke bakat lai ke tu ke bakran sipang ki jingking atiar hagal dikot ke bakat lai ke ongi gini kitin na bagum ta tu Mynsiem haladi ya kata ke jingking atiar ublai baro bapila ban yeng yale haga ta ke sngi ke basniu but habala dep yegi ege baro ban yeng scam dikot bakat sa tu yeng pi namar kata balapan po igi sengkai daga jingshisha but balaking ya ka jingshada sedem ka hok ka jingkwa ka jong ublai yangi hadin balapan im yangi ngidai ban yeng scam ka jingshisha ngidai ban king lagi jingking atiar ban king ke jingking atiar ongga babel balapan po igi sengkai jong pi daga jingshisha kemudian po igi ni ka sengkai jongi ngiha ban pan po abha syakanono ka Jaka ka bangilay kabamut haba ong pan po kabamut haga por kabamun shwagi briu sisin borang ba briu jong ka ying upan po yalde kabamut
udon ke jinglai. Haban lek ke jinglai. Nang tadau shwaban lek sheno haban panpo yaldi. Kabamut ke jingkwa ke jong trai ban panpo dei da ke jingshisha. Kai kata ke jingshisha ke dei ke tin ke jong oblai. Syakano no ke jaka ke bangilai. Hashua ban mi ni yeng, hashua bangin mi ni yeng kin mau ya ke tin ke jong trai. Pi haban kum ki kristan haban panpo yaldi da ke jingshisha. Namar le de pim panpo yaldi ke jingshisha kum no ken pin yeng ha ke jingshisha. Donkam ban panpo yalade. Pasyon to na shusho upol ukuntu nagabanta ganiga balang ke Tesal ni la pin puli naganiga city jong apostol siginong Tesal ni art Tesal ni kalong baar ka dikot ka bakhat lai ter ong hanrei ka dei yangi ban aingo yoblay halagas ni nagabanta jong piko para bangit beit da utrai namar ba ublay legit ya pi nado ka ba meningkong syaka jingpen im haga jingpen khoi Mynsiem bat ka jingai ya ka jingshisha ublay ulajit yangi ong ka babel ha ka jingpen khoi Mynsiem bat ka jingai ya ka jingshisha ngingai ya ka jingshisha ni don ya ka ni ka ting jong trai ka balong ka jingshisha bat ngingai ya ka ni ka jingshisha bat ka babel ka ong ni kan tin shawbala khot ya pi de ka gospel jongi hagaban yo ka buram uji sukris uba utrai jongi kabamut lepen imingi de ka jingpen khoi Mynsiem ka jingai ka jingshisha ka babel ka khot yangi nakabenta ban im ka jingim ban pendon buram yo blai hakipor baro ban pendon buram yo blai ngi haban siao tho ban ying la kumno ro hakano ka jaka kabangidon ngi habet ban ying hakanong rim jong ka jingshisha jong ka ni ka gospel la de pikwa ban pendon buram yo blai bat shosho ka ting ka jong trai ka ong kumne kumta te ko para bangai ku to ying scam bat to ya bat ye ka jingai ya ka bala hikai ya pi Lada ka tin la ni de ka shithi jongi apsopol ong pihaban bat ye ka jingai ke bala hikai ya pi la de ka tin la ni de ka shithi anong ngani ka por nakaliang jong ka Jingshakri ngila la ai ye ka jingai malaga por bat ngila sneng ro ye pi hakipor baro haba pikol yangi ngi ai ga jing sneng ga jing kentu na banta jong pi ngi wan shing jong pi ban sneng ban pen hi pi galanti bat kai ga ba don kam kalong ba u apso pol wong ko para bangai tu ying scam bat ya kata ga bala hikai ya pi bat ya kata ga ba sneng ya pi ban menta ga sniro piyo ya ga ni ga jing hikai piyo ya ga ni ga kubor ngakwa ba nong pi nailai bu shikendong ki jingai ke ba piyo nailai bu shikendong pendon kami ki malagapor bat scam ki kenang ba pin la ban yeng haga jingsha le pim bat ki kumno pin la ban yeng haga jingsha ne draw don kam palat ban bat scam yi ke jingai ya ban penbalin ye kata le pikwa ban im ke jingim ga ba pensio ba ban pendon burom yo blai yeng haga jingsha ka bamut yeng hau kris Jesus Christ wong ni kentin ha gospel ka jong yonis kalong bakha saw ka ka benriu wong ngalong ujing shisha habong yeng ka jingsha ka bomot yeng hau Chris habong yeng ka jingsha ka bomot yeng ha ka tin ka jong oblay gospel ka jong yonis si kalong bakha nyaw ka bakha nyaw ban kentang ki ka jingsha ka tin ka jong me kalong ka jingsha ne daw ngi haban sio tho habong ha ka yeng ka jingsha ka bomot yeng hau Chris yeng hagaktin ke jong oblay tengini po pe hagani ka por nungkong Timothy ka lai lanong dekot ke bakasan lai lanong dekot ke bakasan tinggal jong tra ka ongkumne hanre ledang tot ba mentip kumnu ki briu ki dei ban le yalade haga yeng oblay kani ka de ka jing tho ka jong u apsopol nakabenta usamla Timothy ko ba dei ban pai ya ka balang ba uni Timothy udon ka jinggi kle uang kumne ledanga dilero ledanga slem ledanga tot
Bamin tip kumno bagi briu, midai ban tip kumno bagi briu, kidai ban le yalade haka yeng ublay. Katakan ke bang aku aban hikaya pigan ke por. Pi leda ka wan ke jingwan arsin ke jong utrai ro ka tot. Leda ka delay. Ngaku pi kat ba ublay dang sya yangi. Ya ka bangin nang im sa jong ka pertai. Kau ai ka bangi dai ban le. Kalong bangil im ka jingim ka badai. Hakano ka Jaka jong ka Jingshakri ka ba ublay ubo ya ka jim jong ajang pi. Lada dei haka balang ka jongi lada haka ministry ka ba ublay ya lampi pi hap ban siyo to kumno ban dei ban le yigi ai ka badai. Kata ka dei ka jing kwa ka jong ublay. Ba siyo to na syo uang gini kitin. Kabalong ka balang ka jong ublay uim. Kirijit bat ka nongrim ka jingshisha. Kimut ayu gini kirijit. Kia gini kirijit. Kirijit kidei kirishan. Lene ki pillar. Lene pin pulih ke keting ke jong try ong the pillar and foundation of the truth. The pillar and foundation of the truth. Kemudian habang kirijit kidei kirishat. Kidai kinong kershan, kidai kinong Mynsiem, kidai kinong yekit yaba, hagakam jong ke Jingshakri. Ngiwan hang ne, ndai tang gini kiba don syakmat bani kit yaba. Hanrenga ngai skem baro Mynsiem ya kata kabanta. Bani kit yaba hagakam jong ke Jingshakri. Ngidai bandon ke Jingshakri, hab ong rijit, kidai ki beri ke badon ke Jingshakri. Yano kan ke ketin. Dai na ke banta jongi. Dai na ke banta jongi wei. Ngilong gerijit haga Jingshakri, ngilong gerijit haga balang, ngihap balong gerijit. Ndai ban syu apsa tang nega bentagi ki kita menbesan kirang balang ki pastor jongi. Hanrek ngidai balong gerijit ban kersan haga jingduwai malagapor. Kataga dega jingkwa ga jong blay na benta jongi. Ngan nyat sa ga bakam jeliu na marka dega babel sedi pinyo ya ga jingmut. Ban kejo ha kejo ko poro nega benta jongi ngidon ke responsibility ublay ule pendimingi don ke jing temu udon ke jing temu ban pelongi rigid ban yeng ha ke jingshisha ledangim yeng ha ke jingshisha kum ke rigid kal yeng ke sem jongi ke laban kelon ke jingiadei jongi ha yeng ke sem ke jingiadei jong ke jingilong ke wei ke jongi laban kelon don jingma leda ke jirigid kim yeng ha ke nongrim jong ke jingshisha. Nedau ngaboi ngahikai gele ke jingka bong not ban yeng haka jingshisha leda pim not ban yeng mana pi don jingma wat ye ribat ke jet ben riu jongi nedau we hab ban don ke responsibility haka jing ke jongi haba pi pe ya ke keleng ki saudong saukun ngiyo I ya ke jingkelon sudah ya ke jing hab sudah ke jing ot jongki kimegi pa ke jing ot jongki ginong yalam bat kum ta ter naga dau lamba jongka ko kubor ni hab ban shim ya ke jingkit kle na marabo blay kren yangi ko udan ke jing tmu naga benta ban kerku yangi ledangi penko ngo ya ke tin ko khoi ke bakentang ko jong ngakwa ban oi pi ke por haba ka babel ko ong kirijit ke dein naga benta jonga ba jongpi ban ying hakan nongrim jongka jingshisha jong ke tin ke jong ublay kata ke jingkwa ke jong trai naga dau ngan keli ke por pilong le koloni em ban long kirijit pilong le koloni em ban long kirijit habong rijit kabamun kalong tik komunipos pio unipos naga bentang ke yeng unipos ni melaban kenrayu walada haga Jingshakri jongi ngiyo I bau kamwit ro tang bau long bodon kamba ledangi kenria yang ni urishan ledangi kenria yang ni pos kani ke yeng kalaban or kani ke stage laban or nagatram melaban kenria ngi syuhaban pen itenal yu tang ba haga jinglong mensimpan haga jinglong mensimpan kembu yegi rigid ban syudikirit kembu yegi rigid ban syudikirit nedau piaban perkat ba
Ngi apa jong ka Jingshakri ro habang ngi don ye gi resort apa jong ka Jingshakri krembo gi resort ban sulong digret. Ngam ko agini ki rang ba jongi ki badon na ka liga ministry apa jong ka liga Jingshakri kun hon jelap ki long tang ki resort ki ba sudigret ba pio i ki hanrai ki don ke jingtmu pitip dei maki ki ba duai na ka banta jong piman ka por dei maki ki ba long ki nong ai Mynsiem na ka banta jongi ya ka bangin pentulun ya ka kam jong ka Jingshakri. Dei maki ki bakersan nagabantay jongi hagi por baro ngi haban siongo nagabantay jongi nagdalaw ka nagapor nagabantay gi rigid klembo nagabantay ban decorate hanay ban tray yagagam yung skempi na markata haga jingshisha kung gi rigid ngidon ka jingtumo galong ban kersan yaga no jingtay ban kersan ya gano jingte ni se ruai gitu jirai ko te la ieng Iawmusiang te la ieng Iawmusiang ki kon ki jong trai habang te ga ieng Iawmusiang ka bamot ni hab ban long ki rigid halor jong Iawmusiang ken ban scam kai long ieng long sem ga jong ai ga jing kap ti ka ba jam show trai se hallelujah. Kung along lulo bastang hagini kisngi ledengin pet dagi kemat kibagan jam Mynsiem don kabakalon don kabaor lede kalon lede or ngam kwa ye pi ba pin keno yanor yano nganga lede kalon ke yeng lede tlot ke yeng lede kumyat bakla ki kon ngam kumurijit ngam dai ban keno segi kon ngkom hi ga dek basniu bahang kani ki bobosin ki suk ban kene ukti gi we hanrai kum gi rigid tungin yit yelde langi pendam ne em ha ga jingduwai langi kin show ne em ye ga jingshisha ban hikai ne mentagi kon ne mentagi men ki para nagda da hogan ga por habadon ga jingkalon wat hagari ga jet ben ro Nanai pikir ke jai penru ke jongi hagini keski kadana pleng jong ke jingtim. Nanong ngan keren de ke genjam Mynsiem ko bangat siau to namar ubeduk unang duk uberispa unang rispa. Ke jing syar kadar gini keski kamlong show ke babai. Namar babdon ke rigid ke bayeng ha ke jingshisha. Don jingma. Nadrau ke responsibility nak banta jonga jong pi bangin yeng. Banduai nagabanta ka riga jet benru bau blame pliki kmat ki bagan jam Mynsiem nagabanta banjit ikinong sunshar ki banot banjing ha ka jingshisha nagra ho ka por haba kalon haba or ngimdei ban keno yanurno hanrei ni ha banjit yalde habang akuan ngi ka kubor kubon not banjing ha ka jingshisha kala dei yang ngaba dia pi bangin shim ka sen jam banong try nga hang ne kren nga try ngan yeng ga jingsha ngan yeng ngan ki dan step ngan minot ye ga ban duai ye ga por ga banga shek ai ha ki por ga ban shwa try ngale i no han rai ngan kala ga ban ban long no kum rigid ne kum ga rigid na ga ban taban kersan yanor yano ki kon ga jong blai khot yang ni sa ka ta ka banta ka ba kwa ye ga ban pendon kam yang abade pi singa bahaga ni ka por Lada pin pulih hagan ni gospel ka jong yonis kal no ka praga kal ka balai po argong anda haba pi ito ye ka jingshisha tiga ta ka jingshisha kan pelat ye pi na aingo yo try na mar ula kren yengi ye ka ni ka jingshisha lamba jong ka ni ka kubor bad habang ipliang ikan na do ka do not ngana pi kan pelat yengi na ka jingkalon wat ha ka Jingshakri blai jongi Hallelujah. Kan scam ke Jingshakri blai jong ajong pi. Kan long ka ba pediang siau ba ha kamak ka jong try. Dan rau haba pi to ye kan ke jingshisha. Ke jingshisha kan pelat ipi. Kan pelat ipi na nagaban kelon. Ki kon ki jong try kan ka por. What pet pi nagan ke jingshisha jong ka ting jong try. What pet pi. Lada ka long kum no ro walai pet nagan ke jingshisha. Na mar haba pi ito. Ia ga jingshisha kan pelat no ia ga jim jong ajong pi
ki kong ki jong trang along kum ni kum bang along yo ka family ka ba kemen ka basuk namar bang e ya ga ni ka jingshisha na e ban ngap ban sha skor ya ga ni ka jingshisha jong ka ting ka job lai amen siang tenat hado kata-kata la dengin pule na ga ni ka city si nong rom ka long ba praga ka ba life away ka ongum ne kumno tingin yo ong ya gini ki egero la da boleh ulong na kabenta jongi uei utabala ban yale ban ngi la da boleh ulong na kabenta jongi uei utabala ban yale yangi bon ki briu bon ki kristan ki kot ya gini ki kot bible han rai ngan ong ya pi gini ki por gini ki kot bible ka dei tang na kabenta jong kita ki kon ki jong boleh ki ba not ban yeng ha ka jingshisha la da pi yeng ha ka jingshisha utruan yang nak bantah jong ketma ke bagi kendo kitma ke bah harukom ke bagi kendo ke bagi mla nak bawa beri jongi step blame yeng nganot ban pentikna lada ki kon ki jong blai pipliang ke jingshisha ban not ban sim ke senjam ban yeng ke jingshisha utruan nom eno ip dalelero Onum ino hapling jong jing jar hapling jong jingiasyllok nganong ipi unum no yapi what haga business ka ba betray bikta nganong ipi le how don ka ba kalon utran penyeng pat le pinot ban yeng ka jingshisha kay ka daw ka ba pelong yo briu le nei ke briu le nei ka jingshakri ban ka ba pelong iki ba kimla ban yeng ha ka jingshisha kay ka daw ka ba pelong ki ba kimla ban yeng ka jingshisha ni haban kali lani ka e ka daw ko ba pelong yang bangamla banjing ka jingsha ha ka jingsha kat ni nabastang ngalayo siawi ka ni ko kubor pleng don ko jinggur khu haban not hi banjing ha ka jingsha ublay umeno no na daw haban kali ka e ka daw ta ka ba pelong yang ya pi bangim not banjing ha ka jingsha le pin yit ha ya gor kom shikri blai ha gini ki ski babon ki breu babon ki jingshakri kim not ban yeng ha ga jingshisha bangi hap te ban kali kai ka daw ga ba pelong yengi bangin ga ba pelong yi bangi mla ban yeng ha ga jingshisha jong ka ting ga jong blai don ga daw bat ka daw ngano pi ka dei ba ni shepti ka dei ga jingshepti Shepting, keban kong gajing shepting yo sa marwe. Shepting yo sa marwe. Nakata daw kibabon gibriu namar gajing shepting yo sa marwe. Kiya wat palat ya ka majority. Oh gikon gijong try ga po. Haka jing shikri blay ngayo I gini ski kiba kambon hi ki wat ya ka jingbon pai. Kalong le na ke jingbon pai le da klem not ban yeng ha ka jingshisha nganang bel sai sen kalong le na ke jingbon pai jongi wat ha ka jingshakri ro le da ngim not ban yeng ha ka nong rim jong ka jingshisha wala shifting pi ya ka ban sa marwe u blay nom e no ya pi laki lok jong ka perthai ki e no han rai ngi don yo lok bo kordor ubum ju e yang ilano ro kam kodor ka jingdon jong u ha ka yeng ka sem ka jongi ha ka jingshakri blay jongi nakata daw ha ka por jong ha ka jingje jongi langin shifting na langin priang ya ka to ka jing kran ka jong trai ka jong ka ting ka jong blay ing uong nga khlem ai pi ka Mynsiem jong ka jing shifting han rai jong ka jing slur pi ki kon ki jong trai ban yeng ha ka jingshisha not pi ban yeng ha ka jingshisha ka por kam sha sho yangi ya ka bangindang lesting la jen ka jingwan arsen ka jong trai na daw yo pi babe ha ka jing ka jong pi kat bau blay dang ai ka lat yeng pi ha ka nong rim jong ka jingshisha yeng ha ka nong rim jong ka jingshisha kan long ka jinggur khu ye pi kan long ka jing mentoi ro ka jinggur khu na ka bantagi babon na daw yeng pi walai do jingkermen walai do jingkermen ngisiong to habagai yeng ha ka jingshisha ngi hab bani kendo sibon ke jinge kam dai ka basuk
Han rai ai ngo ye ka jingikai ka jong Jesus Christ ye ka jingai lanti ka jong utrai ha ka jingai lanti ka jong u ngayo i ha ba ublei utrai jongi ha ba yai lanti ule ke ku ai ka jingikai bon ba ki pai ba ki abot yo ba ha ka jing bon jong ki bru u hi kai la le i kamba ba bon ki kamba ki ja ha ka babel ai ngo yo blei na man ta jong ka ni Kipriu ki wan ban ya so Ukraine ka jingshisha Ukraine ka jingshisha Ukraine ka jingshisha Netau na liang jong ka ministry na liang jong ka kanunro ka jingkwa ka jong blay ka long ya ka bangin Ukraine ka jingshisha ho pai lang ha baro ki Jaka. Amen. Compare the bone brew, compare the duna brew, and like day by banker nigga jingshisha, namarhabaki, ito yiga jingsha, ka jingshisha, kan palat yiga brew. No dan yeng haka jingshisha. Baru jus ke su yeng haka jingshisha. Ki priuro ki siong tenan. Naga benta ba ukran nega jingshisha. Hagi nega singa yo i. Haba kran nega jingshisha. Bon ki priu haka ba menengkong baroki yaro. Baroki yaro te. Ani ukran nega jingshisha. Arin ukran nega jingshisha. Hanai onda piai ne. Onda piai ne. Ka jingshisha haka ba menengkong haba kran bon sin pi kumba kumba unong helap ukran yakiwei. Yakitu ki bom yeng haka jingshisha. Pleng handa ha gikat badang yat kiski ki por. Pleng pisio to baga Bible ka kran ba nakabenta jong pi. Nakabenta jong hi. Bal habang isyong to baday na banta jongi mlaban siya haga jingshisha. Bon ki ba petno na marbaday yangi. Habang jingshisha ka hit pang tang baru pilap liang kapenbang. Nagdahaw kini po balay ki briu ki petno. Namar kim la ban pedang ya ke jingsha ki yo kenrat Ukraine ke jingshisha oh dan sedang barok ki ro ban pedang yo Jesus Christ le se Jerusalem ani ke jingduwai jingiro hosana hosana hanrai usiau tho ujisu kenran haba not ban yeng ha ke jingsha kindi ki briu ki barwa ya ro ki ba ya ro ha ke sedang ha ke khado kindai maki ki ban ong sana pna hanrai ha ke per get semani ngan ong yepi uduwai hak kemat jongu blai ka ba dang duai hado bagas umsep jongu ka langkum ka snam ong ka tiga jong trai namar uhaban perkat marwai ya ka jingsha ka ba shirkai ba uhaban sa marwai ba unot ban yeng ha ka jingshisha krem kan randin Kamon ka jong try ka day ban yeng bai hakanong rim jong ka jingshisha no bai ban yeng namar ublay don ka plan nagabanta ka jim jongi yeng bai lada day ba sa marway ro haban yeng namar ka to ka jing yeng jong pi anong ipi kan long le no ay kadang ka jingkur ku ka ba kraw ka babal ka ong lekan tiu iya ka kerteng ka jong ban hagaba ka siu barok ka haban dem kru utulay barok ba haban pla ba jisu long utray namar balay unot ban yeng marway lekan tiu ka kerteng ka jong unamar ba unot ban yeng marway nganong yepi ya ka jingshakri blay jongi ya ka balang ka jongi lada ka balang ka not ban yeng ha ka nongrim jong ka jingshisha on kentiu ya ka balang kan ka lalong ka balang lali ka jingshakri ka ban sa jingken mau ya ka jingshakri kan long ka jingker khu ka ba kraw ban tot siya ka partay kaleng Nagtadaw ka nga po, kikong ka jong try. Don jingker ku, yang ngaya pila ng inot ban yeng haganong rim jong ka jing siya. Don ka jingker ku, yigilong sem jongi, lada ki kimigi pa ginot ban yeng, hagan ni ka ladang inot ban yeng, hagan ni ka jing siya jong ka ting jong try. Walay siyap ting yiga ban siya maru ay. Lada ki kur ki ka jongi ki lada ki men ki para jongi ki Hanrengan ong ipi, utrayan nom na no, dalalero Walay compromise bat ka partay. Yeng pega jingshisha. Walang haban sa marwe. Haban katanga doon. Haban yam. Hanray don ganong ka ba crown siya landen. Nagadaw nailet shepting. Ban nod ban yeng haga jingshisha. Jong ka kating jong try. Lada kumno ro.
ngi hap hi ban ying scam. Lada ngi feel lang ne don jingma ya ka Jingshakri blai jongi. Siang wo ro yo blai ba uwe ni Jingshakri jong try de yu debit. Bikin mau em debit. Sua bangan po sikali ka benta. Dai tang ka jingpen ken mau jong blai. U debit habau leit ban IT fin na benta gi men ki jong. Un ko ngo i ka jing pa ka jong ku pa. Ban namar bagi men jong u gidan chaga Jaka jong ka jingile etma. Ba David abau poi ha ka Jaka u yo snyo ya ka jingkop surong jong kolet. U kolet Ukran yigi kentin ki ba penting pensme yagi kon Israel. Haga jingshisha u sol haga jingelam jong ukum sim u yelam yagi kon Israel banjing haga jingshisha. Namar blay jong ki blay Jawa blay be imbal blay be shisha. Ulaban ai ga jingjom. Hanai penban habau kolet ging daga jing pensiap ting jong u. Ikon Israel barok kiri sepok keren. Nganong ye pi kani kapor kabasiaw si kalong usol uday rigid. Usol uday rigid dan rushon. Uban dema u de ben ban ying ban keren ye kentin ke ba koridor. Ye kentin ke jong jingshisha. Ban Mynsiem ya barok ikon Israel. Hanrai dema u pemban ubari sepok keren. Kaya ka bang ako aban ang ipigan ni kapor gikon ka jong try. Lada ka Jingshakri blay ka jong ni. Lada long hakadur jong usol. Ngangay utray ng siyam ba dalay lero eh. Kakani ka tama ka bang iyo i. Hakani ka riga jay benriw. Hagi imlang ka sa alang. Hagaleng ka lagi Jaka. Ladang ikut ke jing imi jong ikum girijit ban syusyong sepok krem. Manong ipi don jingma. Ngiha ban ai jingkai. Hakamal jong try. Ne daw ai ngo yo blay ba u debit habawan u yo i ke jingkop serong ke jong u kolian. Dema u marway. Walu haban sa marway kiwat ki men ke jong uro ki isi u. Ki shoni u ki bisni u. U sol ro uong memla. Hanrai ke ege pasnyo tenat u debit u klem pensngap i kita ki ege baro. U yeng haga jingshisha. Baru tip bau blay bau shikri de blay bau kraw. U blay don bor baro. Neng tadau u yeng haga nong rim jong ka jingshisha u yan mo upi. U samarway ndon te. Ndon ba ya bot yu marway ulet ban ya le yu kolet. Harai habau yeng ka jingshisha. Ndon kam ban pendon kam barok santaliki mau. Tang do way mau. Daga jingai. Haga nong rim jong ka jingshisha. Ban masen kawang ukolet uham. Bala uhap ki kon Israel barok ki mina bokrem. Ki ya kamen. Ya perta. Aku aban ai kum kata ka Jingshakri. Per kemen gi mboy ong di ngawale mboy ong. Mong to ngaw rigid nga te wi semen mto amte. Ke kamram ga jongi ga dei ba ki bruken yo i ga jingpalai. Ba ga long ying long sem kin yo i ga jingpalai. Ne daw lam don banut ban ying. Pi ga ba yo jingkai. Ying ga jingshisha. Walai ting. Walai ting. Tu shlur pi. Ba siong tanat shushu. Ladangi pet ya gani ka keting jong tu aitung ini pet ya gani ka por. Nagani ka lanong ka baar ka bakawai gong. Hanrei haba uke pas uluwan sya Antiok. Uke pas uluwan sya Antiok. Ngalayale yu hakmat namar ulerem. Haba pulai bahaya gani ka Babel. Siya ule rain pi yu uke pas. Siya ule rain pi Petros ni syek ya keren yu Petros tat ubah seluruh.
Petrus dari upa penhat yang kejar, namar ke keting jamingan penhiar yang kejar. Bahawa penhiar kejar, dari menurut tepan penhiar kejar. Banyak siapa kam jeliu, bahawa utan ngadok ha. Tahu deh Petrus. Hajong-jong kaling dan menurut habu yo iyo jusubu ya hajong-jong dunia wong. Ledai mami hukum yang abangan ya. Petrus ngikren sepang Petrus teman ke porsi yo Mynsiem. Hanrai ni siap rai bau pli. Hai ni tu kamu orang yang jual ram. Paitse. Ang Bible habau kipas kemudian Petrus ulawan sentiap ngalayale kemudian Paul ulayale yu hakaman namar ularem. Lepure ketin preng. Ang Bible he stood condemned. Kemudian ulayeng hagajing penrembe. Balai kerja, namar kedegi action jauh, kedegi jingle jauh. Dengan sebatai, susu lebih pulih bahagia ketin pereng, agak translation ni pereng. Yang because he did was very wrong. Dia nak kata dah usah mai bi, how Paul. Nanti susu orang because he was to be blamed. Ulang uban syak kena. Ni ai yo blay bang ni don yiki Petrus sakani ke Jingshakri. Ki breu ke bekordor. Ki bau blay la say. Kaleng-kaleng la lay pilalong di syak ki Petrus. Long jingkur khusyik boboy. Handai haka jingai lenti jongi ngimlong perfect. Ngimlong perfect ngimbiang lun. Ngimbiang lun. Ki don ki por ki bangi kumbakala haka jim jongi. Bangi haban syamai hanur hano. Barhang ni ke jing syamai lelei. Dia kamar poi ba sa. Dang ini ke singi ngakot ke worship team siyeng. Namar ke kong sugi ong ki kena ki ba under mitrik ki haban wan ki kimi ki pa. Wan bat kimi ba pa. Wan hayeng. Tengah seneng iki ngapeni iki ngayeng hakan rim jong ke jingshisha haduk bau para jong ong le chiyeng ong kiwane stok gu setari dan tak bo kiwane tok gu setar dan ngahapan ma iki ngahapan penil ti iki ngatip ki mong kam tam le hakmat ndai marwe andai hakmat gi bobon ngatip ki mong naman kam kwa ba kin ai ka Jingshakri ka ba malumala. Ngangangam la ban kren ye kiting jong try Lada ka present worship kam to yo Mynsiem. Lada ngayo i ka jingle jong ki ka penwit yo Mynsiem hapo jong ka sitam bahaya nga ban kren ye kiting jong try. Nedang ong ki pimdei ban le malumala hap te ban ai ka ba bhatam. Ndei ban sniu dur hab pieng hang ne. Lada long kumno ro ngin dei bai ban concentrate ban ai ba bhatam ne ban ta ga burom ga jong trai bau pai lang ro un yo ye ga ban mane ba ban nga ai ngo trai nga yo I man ta ga sngi ki pen ko ngo kadak jong ga jing pen ko ngo jong ki ngi yo ye ga jing mane ga jing ro ga ba pen hun de shisha ye ga do no jong I don kam te ban don ki riji ki ban not ban kren ga jingshisha ndei ban shuwe nga yo I ki ski hakalek bon ki Jaka shuwe ndai ban ngi hang ne nabentar ka praise worship nabentar ki bobot ngi haban don ki rigid ha ka por ka practice jongki ro haban don ki rigid ban pek yor kom le ga jongki ban pen ilen ti ki na ta daw ka ne ka por ki kong ki jong blai nanoi pi ki don shibon ki pas ki Petrus ki badale di shishay ka babha hanrai kumno teng kumbakalahi ubakala kumno ni ke pas Bakal aku menurut Petrus ke Bible kong hakapor ke bompat poi kita kibanau Jacob hakapor ke bompat poi kita kibanau Jacob Petrus dia mau balong rigid haga jisau dei ban yeng haga nong rim jong ka jingshisha compromise but gentle pi
Kibanau Jacob ko bamut pa changa kanang be siya to. Kibanau Jacob ko bamut kita ki briu ki bangai ba on penim de jingle. Pin pulip ha. Kamut de shwaban on share ban penim me pi. Upap so pol wong ka jing penim ka de dang sungai how jisu. Ngai ye ka jingle ula dep le lepa. Simple gospel ke jong Paul. Nedrau u Petros ro utip ki sinran barok ki tip haya kata ki barok ki don kampan preach ye ka simple gospel. Nega benta ke jimpenim. Ngayo ye ki di skim de show simple gospel. Pi hap shwaban le ye kata hap shwaban le ye ko to hap shwaban le ye ko to le pim yo jimpenim. Don ro ke benut ban keren. Kita kinom yo ajim penim ko to yo ki klem le ya kata. Manang ye pi le de kata kom ni de giba na ga jong Jacob. Nto mdei na ga jong Chris. Haga jingshisha hagi tu ki por mdei ban ya khle lang bat ki gentle hari uni u Petros habau yo I don gami ka ba yabam kata ke jingbam haga ta gami udai Petros ubalai per ite iman yang ite ile yang memang perkat uto habjinya kanong rim yang jingshisha mo to ba gitu jingbam ngam dai ban kita tang ba iti jingsnya jo ban yo penmong giwi pensia bahabri wi ngim not ban ye ka jingshisha namar balai bangi shifting ayu yok ki win yok ki thun yok ki mong yok ngasak keren ben nada la pensia bahabri nada pensia bahabri hang tahu stem per tabam tang ha ol di siang tho yu to per te siang tho ba ka dei ka ba per hap ban ye ka jingshisha tang ba pai tang ka te por bam le pe khrangam ye to wan than ma pi por nanta dang ye ba ma gong wan ki tu ki leader jong ki ban na jong Jacob ki ba hikai to de jingot share neda when the one ki wan Petrus te ye nya le ka mem ule kum mem hi lewi em gam kita ki perule bon kum kita ki kristana gini gisni piratip bakam dei gabai ka pile ka Jingshakri ka jingyabe jongi ka Jingshakri jongi ka let bam jongi nganong ye pila siao to bakam dei tangwa le pi men biang iman kristana biang ma ba haba yang perkan the ba le ku di kamte yu ja gi jimi ma ne dau ni hapan siao tho pol andau poi yo I gata bar ka phla ka long ka jingle jongu ka palong te ye gi jiu ro ki jiu ki we pat gi jiu te ki jiu ro ye bot ki o ka te ko si ri mato do o semen dadang churkom hanrei ki jiu ro barok be met ku gi badan hang ta ki ye bot ye ka ba Petrus le ndai tang kata ro wadu Barnabas belong sunran jong tuai mu uro usharing haga ta jingle ke jong Petrus pi ku aban ong pi ke ne po singapa kalong ko jingkur ku ko ba kraw yo pi singapa lada ngabat ba pikum ki rigid ki jong blai lada ngi compromise bat ka pertai don jingma what ye ki bahaya ngasem jong iro kila banle yika eke bangile mper te kini tande yo ba sedigi mal ka porte detip bah kita dang kata dang le kita te ha gop sarum peri ya sepi edo tewe edo na kata daw ko ban oi pikan ko por haba ban perkan ngan oi pikan
kini kisngi ke bangi im gele kisngi war ke Jingshakri ro kim not ban yeng haga jingshisha te compromise tang na bentaban pensio bhai ke breu compromise tang na bentaban pensio bhai ke breu nganong ipe gani ka pos ngap ba ha le pin pet ba ke ke baja ikaw ke baja ye ga ri ga je ben ri jongi ngalong tik kumni ki don shibon ki barbas ki balong ki bakordor ki baliyeng aga jingshisha rei ke la ya aga jingim ka ba compromise namar badon ki rigid ki baklam not ban yeng ba aga jingshisha amen pipi yo ira ki jong ki kman don jingma ba shu snga bang ne ba shu jong bible ong haga khol ba ka saw pe han rei habang ala yo I ba kim ya be kat ba kum ka jingshisha ga gospel ngal ong ke pas hakmat jongki baro ki klem ya upol ong ka baba uliyo iba ki klem ya be kat kum go gospel lepin pe yud khot ke ba nasidin kong kilele ye ka jingle asam kilele ke jingle asam ngam ko ban shakri hagani gudur ngam ko ban le ke jingle asam ledengi buri niki bru te dang biang hanrei ngimla ban buri no blai kapopkan salap ini. Netau ndai dak jingle asam ublem kwa dak tagi ege baro hanrai haban perkan kababel ke thoingi ong habau yoi upol ba inaga banta upetros bat kita ke jiu ki le asap kumbale upetros netau uwan upol stepol usneng ki khmat jong upai ba teng ke kubor le dak sneng pi khmat pai ba piaban pen bai suk kita ke bom tun haga keting jong trai ong ba sneng ba pi klem yat kat gum go gospel klem yat kat gum go gospel su le shong shit klem yat kat gum go gospel ngam kwa hagi ni ski yo I ba ke baja kalong baga ya go gospel don't show ya kata ka jingshisha shong kia haka andai shule shong shin baro ya be se ka bale shong shin ngam ko bale shong shin ni namar ka bale shong shin ka dei tang shipor handa ka gospel ka real gospel ka dei ka bale shirhem ka jingshirhem ka ne ka ding jong ka jingshirhem ka ne nagadao kabale shong shit kampo shero kamteiro ya ki brew ki ba wan ya ka ban ya join ya ka gospel ka bom shisha ka bale shong shit mtei ai ruem nagadao ngi hapan perkat ba not ban ying pi not ban step pi ha ka ta ka jaka ka ba don ya gospel ka balong real habang akran ni kata ngamut ba ngidon ya gas ngi betang mengidon ya gospel long ria harai bon hagini skipi yo yi chi ko YouTube ko ba don pastor ong pastor long ban pe YouTube wei pan pastor ong ka YouTube kala ong jingker ko ba crown ng banta ki bon nag banta kini ki pastor nganong pi utabo ong momlong ro nganam ben ya utabo ong ka ba YouTube ko long jingker ko ng banta ki bon ro nganam ben namar uni pastor ba lesi uba pastor ba ong bomlong namar layo I namar ba don go gospel kabum de shisha go gospel ba ni we pat pastor wong ka YouTube ka jikubor ba ai long jingker ko kataro ka ba dei hanai dang liam jong aku musyukri beri jong terangan ong habai pi pa YouTube dapat se tunjuk pi lada kadai ga real gospel lada gi syukri gi jong terangan jingshakri ka not ban yeng haka jingshisha pe ya kata se nim khang hanai pe ya kata se katakan tei pi katakan long jingker ku nakabanta jong pi kaban yarap ya pi ban pisan pin gru ba pinjing haganong rim jong ka jingshisha jong ka keting ka jong blai amen amen natana ho ni ka por ki kun ki jong blai ka bible ko ong Petros ujubam lem bat ki gentle Petros ujubam lem bat ki gentle ba ya to ka bible ya to ka ba kalar an pen ko no ong jubal lem bat ki gentle
Kaya gini ke gentle. Kita ki bompat itu rai. Ki bompat Jingshakri ba. Ada kaya ka bang ko ban ang ipi kini por. Ki kong ke jong rai. Ngiro haban ni kendo. Hagi jingai lanti ngi haban ni kendo kum gili ki bro. Ngidon si bon ki perlok. Hanrai singaba. Petros ujubam lembat ki ang Bible. Ngiro teng ngi syet ye keren lembat ki. Ngaju nga hai portelang lelei wani yok pi chong hang dinar ka chau Lada bang tina ta hap kirjit habduk habis mar. Habduk habis mar. Ya tak tanah pi cok ini na tu kelam ada yi tu kriak chau nu pos. Dia tu dek kam dah baik. Amen. Yok jingkur kui pi. Hamle asap. Kita kita jingli asap jong. Haga Jingshakri blai. Lalu pisau topi, dah baklabi, dah tobambi, dah toklambi. Hamle kam giwa, hamle terus memi. Bahawalai, hakdong, maaf blai, maaf, dah bakla. Tom. Bahawa pan maaf. Ngaku aye pile. Jingshakri jong tuai, hapok jong ke Jingshakri, haga jingai nanti, buat langi hikai, pi pentrai kami ke jingai, handai don ki por ke ba pikum bakla, tang ba pi ke bakla, le pim siau tho, kumno ye ka ban wan hak ma jong tuai ban pan ma, fot yingi, ngini ram na ka bentai jong pi, ngini solok pi, ngenai ke kentin na ka bentai jong pi, ngin sneng na ka bentai jong pi, ba pilong baik kiri shot, kiri jet. Kiban yeng bet haga jingshisha ngakwa ba lemba jong ka khubor pinut le kumno ro nganut ban yeng nakabenta ke family jong nganut ban yeng na benta ka balang jong nga iya ka balang na daw nai ong bakalayam re pide ki rishat ban yeng ban penyeng bakan bakanam kelon. Amen. Haswa ban penkut ngaku ban ong ye pi ga Singapore ki kong ki jong trai sibon ki jingbam ki bal terwai nga haga kam jong ka Jingshakri lele em ki onga wan na John wi kitu ki Mynsiem ko dor gu 80 sewan bu mi ki che ina che ka balang yang bon kam ki tela ki wan nga ong ka kamram yang ka urjit nga nyeng haga jingshisha lewat lagi beriu ki ong ngak ngikwa ban rung syaga jinglong kerstan ki bampat long kerstan rei nga yong ki syai ong nga ha engin rung hai ka balang nga ong syong nganduai na ka banta jong pi ublen yelam ha ka Jaka ka bagi de ki don ki nong aplang brot ki basisha ngam ju ong hangta dan dia ka nong rim jong isya don ki bong baker ngayo ba pingila roy ublei sedang pendon kam ndai bang seng daga balang ngan IP ki lom jingtem ngan IP ke yeng mane ngan IP ke Jaka ka komurish reject balak hot jong trai nga haban yeng ka nong rim kam Jaka tam dei ka jingkhot ka jong ublei nga ma byang ngam jit ban pensiau ba breu ngajit ban pensiau bhai ublei khot inga ban don tang ka ministry ko kunun jingelam ban lek ban yalap ka gospel ka dei mentaya baro ban long jingir khun mentaya baro nganam ya ka balang namar try wong let me janga sai gelang brot ngayo try namar bang yeng ko murjit bal khot jong try ban yeng ka nong rim jong ka jisha mentala lei mlasho ban diang ki program ki bahag ki bo keleng ki bo briu ki khot ban klinik tinggi jong oblay. Anggo oblay ke jingpli ke jong oblay lagi jingkang. Kiba kodor balong ke jingkurku yo pai lang jong trai. Ne daw ka ni ko por nga ko ban pi nai le shepting pinom sa marway. Utrain kurku ya pi not ban yeng ha ka jingshisha. Not ban yeng ha ka jingshisha. Wala le pi ha ban sa marway ro. Not ban yeng. Malayat ki por. Jong ke jingshisha marway ikilok jong ai tip ha. Namar bang yeng hagan rim jong ka jingshisha lagan tat yang my program show rai aingo yo blai ngayam lai bnai sab nai an rai penban kumuri jit balak khot jong trai ublai khot
ban ying ba ya kanong rim nga burom igi sikri ki jong trai na do basdang abangai sikri lamba jongki nga yo jingkerku nga da burom na do ko donut nga da burom da shisha hamalaga por nga da burom di syang nga da siongo da shisha harai nga kwa ban batang ya ka ketin ka balatai ka nong rim na do basdang ya ka tai ngan yai nga namla ban pelip syo ya ka bat kata ka dai na do basdang kalong bangim dai ban siaw niam siaw balang bom dai da no harai kan dai ka Jingshakri lại loi bo pe lang jong tra yo wan ban long lại loi bangin yo ba lamba jong ka Jingshakri ngin yo ban long jingker khui ki kiro kin long jingker khui sha ka balang ka bakidan tang ka tahi ndai ban pen pra ndai ban pen pe pen pra na mar ka ting ka jong trai ka yo tho bhai ngi ka ong ka jingle jong ka do kan kum li sti jong ap so pol nagi nong ka letia ka jingle jong ka do ka long ka ba pau bat kata ka dai ka jing pen pai ka jing pai ka jing khlat niam bat ka jing pen pai niam nagadra ngam kwa ya kata le ngale ya kata nganoi pi ngam long so rigid uban yeng ha ka jong rim jong ka jingshisha nagadra ngam kwa ban pen kala ki khon ki jong tra ka ni ka poro le ya ka Jingshakri nga khot ya pi la pi siau dei ya ka ni nga khot ya pi tong in slur ban yeng haga jingshisha la ki bri ong kum do ngim dei ban setting te na mar ngila siau tho ya ka calling ka jong oblei ngin yeng ha ka ta ka nong rim jong ka jingshisha but ha ka ba khadu kin ong ka long ka ba shisha kata ka dei ka thong ka jong ki jing ang no jong ki khon ki jong tra ka ni ka po nda ka ba buram ye phi ka ni ka keleman la da pi yo I ye ki wei pat ki kalon nai da pe nai da theu nai da kreu ti ye ki wei han rai tung in duai ngin long ki rishot ki rigid ban duai ha khamak ka jong tra ngi don ki long yeng long sem jong ngi don ki men ki para ki jong ki ba cheden je ba chijnga ngi hap ta ban duai na ka bantai jong ngi don ki nong yilam jong ha po le ka balang ngi don ka balang ka bangi ublei ulabo na bantai jong ngi e na daw tongin duai tongin isai kum ki rigid wale le jaito what it ya ka ba yo thia yin jpi not ban yeng ha ka jingshisha utran kur khuye pe ki khon ki jong blai ha ka ba pen kut ha ka ni ka por nga khot la pa ka worship team Mynsiem baba wan sindish kman lamba jong ka ni ka khobor blai khot yang bang long jingshisha ki rigid ki jong trai ban yeng ha ka jingshisha ka samla hapleng jong ka jinge ka ba sha e lam rao ha ka yeng jong naman kanut ban ying wala rai ka Jingshakri kamrau han rai ka ong abanu kan rajonga unatib bahasa maria dong nong itu lepa unjindalio ka jingpan kia namar jongka ka ying ban ye tho ye ka jingshisha unaman ubri ba kordor tam jong sim siria uyo ka jingpan kia ki kon ki jong blai ngan ong iping ni po ke estar dei maka ka banut ban ying ha ka jingshisha lar dei yang ban yap ai ngan mi ausim ban ikren na ban ta ka riga jet benru jong ka ka don ha pleng jong ka jingstom ka jingsha le ben ke bomut ka bor jong ka jingdom ban pen stom han dei pen ban ka ying maka bat ka ri jet benru ka yo ka jing palai ko ki jong trai ka rut ka ong ya ka Naomi ublei jong pa de ublei jong nedrau ka orpa ka le thai ken the sno ha ka Naomi han rei ka rut ka sno ha ka Naomi ban le Jaka ha ka ba ka Naomi ka yo ya ka ban mani yo ni ublei ba shisha bat ka rut ka siang tho ba ha ka Naomi ka kiau jongka ba ha ba ngasno don jingkermen ye kala we nganoi pi ka ni ka por ha ipin sno tongin sno ha ka jingshisha jong ka ni ka ting ka jong blai hang ni don jingkermen sno pi yo ye ka jingshisha nai palai ye ka sno be shim be bong ka dei jonga ka dei yanga kada pidon kum gani ga donut
ublay Mynsiem siang bahai pi. Kikon ke jong try ke por. Haba ublay peluan ipi ke por. Mendai berjarang kan. Hadai ke plan ke badan Syelandet ke jong ublay. Nang kata dah ke por kikon ke jong try. Tungin ai ke bahatam tungin not. Ia ke ban yeng haga jingshisha. Ngakhat ia ke jingsang barok ke wai pin yeng. Yeng barok. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Don preng jong pi kat ba bidang syong kat ba bidang syashkori keting jong blai piong terangan sim ke senjam banjing kum urijit dan kum urijit jong me ate pidon ni ke donut ika ban ong ban kut jimun banjing scam ban try banjing scam akan ong rim jong ke jingshisha piong lele kumnu ro namang ngaseu tho don ke jinggur ku ko bakrau ya kalawai jingai ke ying ke sem jonga lele nga pentrai kami ke ni ke jikai pi ang no dik pi ang no pi terang pi siang pi kwa no ban le mentah pi sedang mentah piong ngan le pagi ngan penjing biang ke jingduwai ngan puli biang ke tinggi jomi ngan yasai malakapor ngan minot hang ne ai ngoi ublay na mentah jom mata hanrenga ko aban ong ipi ke ni kapor lada pi ya ke jingshisha lada pinot ban ye ke jingshisha nakabentaban pendon beromi ke kerteng ke jong turai Sibon kin shon ye pi namar ke kerteng Jesus lampat don ba shon ye pi kabamot pimpat not ban yeng ha ke jingshisha ki khong ke jong turai ke ni kapor lada ki wegi shon ye pi ngingin yiki ngin duwai na kabanta joki inong ma bikin na bakim tip ka eka baki kren ka eka baki le ki kon ki jong blai ka ni kapor lada pikut jingmut bihabang siyo to iya ka nong rim jong ka kiting ki jong tuai kin don sibon ki basyo niya pi hanray wala da bihabang sa marway ken ma ublay no me no no kanungon preng jong pipinot ban sim de garai banong try nga hang ne ngadan kani ga de ko bor naga benta jong ha shura ka ti jong pi rai ka ti jong pi tran kur ku penam no ngam la ban kun baro ban khol baro ipi sikman hanrai pen ban ha Jaka ga bapidan ngako ipi ba sedang ni ga ban duai ha khamak ba jong ble ong try de ga bobri jong ang nam la hanrai yarap yang try tu sedang ban duai ya pi ga ni ga tin ubai kren ya pi pilong ga ba god or khamak ba jong try lang ba jong pi ka long ga jinger khul ga ba kraw ka long ga jinger shan ga ba kraw ne ga ban ta ga ba won ga Jaka oh pilong ga ba god or khamak ba jong ble te ya pi ba ubai le chin man ta ka ski ne ga ban pen siao pi ye ga ni ga tin ga ba ko ga ba kan tang ga jong oh tongin duan ne ban ta ga ye ga sem tongin duai ne ga ban ta ga men ga parai nei pa tongin duai ne ga ban ta ga barang tongin duai ne ban ta ga ri ga chen tan re tongin duai ong try nga hang ne pendon ka ya nga try ngan jin ye ga ni ga por ban pen ko mo aga ting ga jong oh hallelujah Tuan gur kuipi oh juai day na mar jong bi juai wan ni ga ngo e ga ni ga Jingshakri ga ni ga Jaka lembai jong ga ni ga kumor bo it pala dia pi bo kwa ba dia trai ba kan ba pi oh ni siu mo yo juai ublei jon ring kan ba ni ga ni ga kalemat oh ni juai try nga wan go play ja ba juai ha ga ni ga kalemat na ga ban tai we pa we ki kon ki jobe ki ba ra le ki ti ki ba stream ni ga sen jam banong yang ban ying akma jobe kumuris ji uba me khot na ka benta ban ying aga jingshisha try ji sura try ji bru ki jobe try min kirku na ka ni ga jingshisha ga jobe try apne ja ki no pet se jai na ka jingshisha ga jobe ga try ha jen jobe ga try ki yo ye ga ji kai min pen ye ki ko ye ki ga try min pen bao ki ga ba re ga try ki nang yo ye ga jingai
kinang yo ya ka tishur aga jing ke jogi adam don no way no ban shifting ban ye ka jingshisha try me khot ye ka Jingshakri ya ka konon chila ban ye aga nom rim jo ka jingshisha try ablay jang aga try ko try min ku le ja sai ki bru ki jome le ka Jaka ki ban not de shisha ban long ki rijit oh le ja pandon ka ni ban slay ki ko try le ja ban slay ki aga ka teng ko jisu le ja ki thmai ki jong ka ching jong ki min wan ma mi ban ye le oh jisu be ja lam le ki ti ko teng ko ko ka tang ka jome hallelujah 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 amen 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 yes Lord amen amen thank you Lord Jesus ngai shimi ka bulong ngai shimi ka ji belong bele bele ho ban yo ka bulong ko try oh ngai me ka Jesus snga bi gani ka kten na ka banta ki samla snga bi gani kten ka don ka tma ka ba kraw ko wan bani la epi bat kani ka thma bunsin ka job ye pi ba phim la ban ying ha ka jingshisha jong ka ting ka job lai phi siêu tho bat ka ta ka thma ka dei ka jingwa brai ka wan bal attack ye pi lamba ki mobile ka dei ka thma ka ba kraw man la ka me man la ka po kadang tu smash kabari kawan bal attack ipi soitan ti bhai ki jing tolot jong phi ngajing ko musyukri jong tuang ngam penrem hanrai ngakwa ban ai ki jing salok ipi khnang ba pinyo i ki jing job ha ka jing ki jong phi dari pi buri nagiwai pimla ban buri na blai yo i pi don na pleng jong pi hang ne pi siao tho pa pi ong trang nga kwa di shisha ban e lut baro nga kwa ban im ga jing im ga ba ndai tang na ban ta jong pi wat kita ga yo i lama jong ga video nga kan ga ba burom ye pi don ga thma ga wan ban ye le ye ga jing ga jong pi don kam ban yo ga jing palai dan pi priang i ga ni ga khubo Mynsiem ga sin jam ban ong mentak asni ngan ko jumut ban long rijit ban yeng ka jingshisha la pitron agat ni ka jingile ye ka ni ka tma utran step mu ban yarap ye pi nama daga bo bri jong pi pinamla hanrai daga bo jong bri jisuro ong ye ni ka tin daga bri ka long ko bamla hanrai double baro long ka bala la pi priang ye ni ka ting ka jong trai pinyo i ka jingjok ka bakrao ki ko ka jong trai ka ni ka por nga ko ban dua gerbang na ka banta ki bakum kita pil ko ai ban ye ka jingshisha pil ko ai ban shakri bhayo trai ndai pen ban kawan ka jingale ka ni ka thma trai ka gerte nga jong jisu nga be ye ka Mynsiem ba man ka jingwa abra baro nga be ha ka gerte nga jong jisu Christ na trai ban nga dua ka trai ki ko ki jomi kin yo ka jing palai jisu kin long ki rijit ki bala khot jome But try can ying haga jingshisha. But try jisu ablay jana marka ni ka ketiga jome mila ya tho yaki ya ka ni ka jisha mentakasni don ka jingpalai na marka ni ka ketiga jome. Haga kerteng ka jongu jisu la palai ye pi shisin mau ko la palai de shisha la palai de shisha not declare haga kerteng ka jongu jisu Christ la palai ye pi. Oh Jesus, penim ka jingim ka bakoi akmat jong lay. Hallelujah, Jesus, Amen. Teka ba burami kimi pa, kilong kimi long pa ka ni kapor. Tong ilong girijit, banjing ka jingshisha. Nagbanta lagi ko na menta ka family. Ublain ay bori pi. Kilong ka bakodor. Terang ada dua ko boleh jingai, we pa we na pedeng jongi. Kadi ka ketiga jomi ko tuai.
kan ya rap ingi bangin yang scam ban me haba mi pen imingi haba mi alam ingi kan ke Jaka mi don ke jing temu bar ke jing temu ke jomi ke trai haba mi khot yang ingi kalong bangin ying haganong rim jong ke jingshak jomi nginam pen siang bahabru nginam septing harangin jai de ke jingai haga ke teng jong jisung duai amen tu ngina ke jing tap ti ke jam so trai blame joy ko budak blame joy kam oh jisu tengin rai kan ke por rai tang ko ke jiu rai tang rai ke tu jiu rai ko om don ko bom lam amen hallelujah om don ka bom la ban me able om don ka bom la ban me rai lang baro om don ka bom la ban me able om don ka bom la ban me long u play u bom chu Kerlang me long u cho mình bắt ba mình ta ban men ya long u cho shaki bom chu ko bat hala kerta yewa om dan ka bom la ban me a play om dan ka bom la ban me om dan ka bom la ban me a play om dan ka bom la ban me me long u play u ban chu Kerlang me long u cho mình bắt ba mình ta bắt mình nhớ long u cho shaki bom chu good bắt hala kerta dan ka bom la ban me me long u play u bom chu Kerlang me long u cho mình bắt ba mình ta bắt men ya long u cho shaki bom chu con bắt hala kerta om dan ka bom la ban me dan ka bom la ban me hallelujah om dan ka bom la ban me able om dan ka bom la ban me ai tăng cái kính ngày qua ban yo nghèo này cái bay ba ba pi ruai cái cái jiu ruai nó đâu có đòn rồi away lai om dan ka bom la ban me ông Biang om dan ka bom la ban me able om dan ka bom la ban me baru lagi dong om dan ka bom la om dan ka bom la ban me able om dan ka bom la ban me singin pertah kemat Jowai om dan ka bom la ban me able om dan ka bom la ban me om dan ka bom la ban me ngina ke cinta tinggal macam seterai okey ai ngồi yêu lấy ba kemat jong trai om dan ka weru ka bom la badu baro lang ka bala badu trai amen amen na tadaw pis nga bigan ni ka kubor pi ong ka shem shitom kalong ka bakam hanringan ong yu pigan ka por om don ka bam la badu blay tongin wan badu blay bangin la ban ying haka jingshisha bangin not ban ying haka jingshisha badu trai blain kurkui pi un kurkui ka Jingshakri jong pi un kurkui ka jingiasyllok jong pi an pensiang bahai blay bat un kurku ia ka long ying long sem jong pi bat un kurku ro ia ka balang ka ba pi pi dan ban ngej ro
lembaga jingai ne jengi ne ke jingdu jengi bani ke jingsha unkur kuro ika ribat ka jej ban ri bar ha kawai malagapor aku ai pipin kan mau ngi ha ke jingduwai kan mau ngi ha ke jingduwai namar ngi yai kaleng boleh khon kadon ke jingile de shisha namar bang ieng ha ke jingshisha kam de ke basu nan ni thoi pi kam de ke basu han rai kan mau ngi ha ke jingduwai pi de ki rigid ke bal khot jong trai ban kerchan ngi ha ke jingduwai ublai ni man ta ke burom ke jongo amen ngin a biang ke jing tak pi ke jam subscribe haleluya haleluya ki kon sam lang worong haleluya ngai ji pi di yo jing pelai pi kat ki wa ngai ong na do ko don ong ya roy try si biang ke jing tak pi yo ya okay ko le ko Tengah panggil lepon jika bentar ke berikut jangan Jingshakri, tak ingin dua ke jing siang, pada dan jangan tangga kot, perut insya